Ïathuh kti lang wa kane ka jingïakhih wa da ïa khmat u Bah Ardent wa u dawa na bynta ha kawa u pait lane u bichar biang ïa kane ka bhah thungkam thungjam kawa da shna naduh ni 50 snem, iwa da dep shadien. Te kamte, ki manbei manpa ki khun khynroo kiwa ïa wan hadien mynta, te kane ka jingïakhih kawa u ïa chong hini, wa u ïa pynïoh ïa kata ka, wa wan hini to ka pynïoh wa i kwah i ïa kine ki nongmihkhmat yong i, ïa kine ki MLA yong i, kiwa man leh kita kiwa em ha ka liang synshar, wa man ki minister hapoh yong kane ka sorkar MDA. Te kamte, ka khubor kawa i kwah i u phah sha phi lyngba kane ka jingshong kyllaiñ mungor yong i ne heini ha Khliehriat, wa man ka district headquarter yong i. Hawa pait ïa kane ka jingem yong i khun khynroo, ei mynsiem ko neibhah phi mih phi shakhmat ryngkat kata ka jingïoh jngai ka yong phi ïa ka lawei ka yong phi. Te ïa phi ki bei ki pa, ki waheh wasiat kiwa ïa wan sha kane ka jingïalang ka yong i leh, man ko kajuh ka jingkitkhlieh ko phi da sñiawthuh phi wa hap u ïa mih. Kane ym hoi de u ïa pait i ïa kita ki jingïasñiaw party ho kam ko Voice of People Party da ïa khmat i kane ka kam. Hynrei i kyntu jur i ïa waroh kine ki seng seng pyrthai wa u ïa mlien shuwa, ïa buh shuwa ïa kata ka party. Hadien te mynta hi u ïa klam ba i, u ïa snoh kti lang ba i ïa ka daw ba yong ka jaitbru ha kawa u Bah Ardent da ïa khmat u. Namar ha ka parom lane ha ka rta hi yong nga yong phi, jan bun la pyrdi yong i, ym pu ju sñiaw iwa em wa nur ktah ïa kane ka reservation policy. Ïoh ine u education minister u Rakkam Sangma ong u ham ktah ïa ka ding. Ong hap ktah ïa ka ding, iwa mut ïa kane ka reservation policy. Te katto kamte i daw jubab i ïa kane ka jingklam yong une uwi u nongïakhmat na kawi na kata ka jaitbynriew ba man ki payu para yong i, kiwa ïa sahlang i heini hapoh ri Meghalaya. Im em kwah i wow tuh ïa ka hok yong ki. Hynrei i kwah donhi u ïoh ïa ka bhah ka yong i katkam kata ka jingem paid lane katkam kata ka jingem bru ka yong i. Khnang wow dap u biang i ïa u ïoh i katkam kata jingem kam iwa i da pynstad pyntip ïa ki khon yong i ïa u man ko ka jingkyrkhu. Te ha kane ka por ka jingïalang paidbah wa daw em kine ki jingklam na ki nongïalam u pher u pher. Te u pynman i ka ha i por 2 baje. 2 baje, 2 baje tam. Palat ïa kane kynta de mynta hi ïoh u pynman i ïa kane ka jingïalang paidbah ha kawa u ïoh i wow sñiaw ïa kata ka jingpynshai lane kata ka jingïeit jingkyrchan ka yong ki ha jingïatoh wa kane ka sit demonstration ka yong i. Te kane ka jingshong kyllaiñ mungor yong i to u man ko kawa man chi bha chaw ne. To ka jingkyrchan ko rap ba ko man pura ïa ka jingïakhih yong u Bah Ardent heitai ha Shillong, kawa i u pynbor i ïa ki nongmihkhmat ki yong i na kane ka thaiñ yong i, u pynbor i ïa ka sorkar kawa u him khia ko ïa kane ka jingïakhih kawa jai jai ka yong i. Katkam man kata ki khon khynroo ki ka jaitbru hi ki wi tawang ki political party da sdang ki u klam ïa kane ka reservation policy. Te nga ngait ïa ka jinglai ïa ka por ha kawa u nang ïoh ki ïa kata ka jingshai, u nang wan ha ki kata ka jingpyrkhat kawa u kyrun ki sha ka ri ka jaitbru kawa ka dawa ko ïa ki wow leh na bynta yong i. Te ha kane ka por kat wa dang teng ïa kane ka jingïakhih kamwa ju sñiaw phi hapoh yong ka VPP i kwah i. Ym toh tang wow wan phi ïa chong phi ïa pait dur khmat phi ni, hynrei tip iwa kane ka jingïaleh yong i. Ïoh bad phi ka sorkar ka leh wa khlot ko. Hynrei i hap man i kita.